Kubli phi bro kiba jukersian hai ki video junga badeng lu tu dong mo nong ipi baro khoi kiba ju subscribe ya ka YouTube channel junga bat kiba ju snotnat bhai ki jingkran jingkhana junga ti manta kamit mo ai kubli phi baro kiba snotnat ya ki jingkran jingkhana junga bat ya ki jingle ki jingkam junga wala hateng don ru ki pamong bat kiba pensngusi mo ye ki brio handrai ngangan ong ipi tang ko hala ka jong jing siam ken ba bun sien hi nga haduk ano nga i ya ka je brio la jong don batip ra ti namar balei ba borobor hi ha ka je brio jungi kan ong ipi ka je brio khasi hi kat kinong om bangi de ki khasi kan ong ipi kidi wobi rompong bat kidi ki basu sha pengop bet nakapor skapor handre lada phi scam be ka jinget haladia ba pide unyu trap am namdan ramano wala pengop handre kani ka jing sha yalam bakla bat sha penskutu bakla nakapor skapor ngang ong ipi ngai thu hok ngadu kum siam gen ngalong be sha ong ipi namju ya theo rota bat ngasngutu ngatip la ki brio ki kran kumno ru yang ki mot kumno ki theo shanor ngatip handre ngamju ya theo pat kita baro ada ki bisni dani ki kwa kran siat dani ki kwa ban kran pa boj ngatip kita baro handre tang ka we ka ba sngusi kalong kum ni gen kat no ngakwa bang kati wila ki brio lo jong handre ki brio lo jong pat de am ki bang nga buram bang i kem sngutu re ya ka e ka bang nga perkhan nakani ka daw nga perkhan ba wat ki bajan tam ngan ong ipi ki bajan tam jungar kem sngutu nakani ka daw ba hateng nga perkhat ba ban pen bhai ke jat bri jungi kalong ko ba e ba ngalang lamar wei namar ba teng long habang perkhat ngasngu sun e yala dia ladang alet chanoru ngasngu thu ba unong aphira junga udor kat banga handre ngasngu sun e Larade ki ba iet ba thon ki pralok prajor prasnong prathau ki pramajan marpa lani ki prakur prakha ani ki prado prasnam jo ngasngu sun e namar beli ba ka akor ka jingle ka jingkam lani ka jingkran jikhana kam don jing yederi tang sisu takru bat ka jingmut ka jing prakhat ha ka ba ngang prakhat nakani ka daw ba ngasngau tanat i baniat marwei ngasngau tanat ban tre marwei ngasngau tanat be ba ngandong marwei kani kedika kaika taka kumbo ong tin phareng mo ka personal life jonga ngakwa ban kiar ngakwa ban jengai handre ngamla bani ye namar beli ba ke imlang salang sisen ba emah perthei te philong noru phimla ala jra de na kani ka daw ken ka ba penlong nga hateng bal dang apet hoi ki prolog ki banga itu ithau teng haba ngakran khana da ikran ba ki biang tangbal de ki le pat ye ki we pat ki le thik kumbale ki rukhlaw untu kidi ki prolog junga tangba kile ikiwe pat kibrio am kile thik kumbali kajingle jongki kile kumbali kirukla tengte ka penmong bhai nga na kata daw nga perkhat kumni yanga kimnun handre yekiwe pat de
kile yala de ki khen be tik ba ki de ki siem ba ki de ki kanrat ba ki de ki brio ba no ka bor la ne ba ki de ki brio ki blay la ne ba ki de ki ta ki kile tik ye ki we pan ye ki baduk ba janjar la ne ki ba bala la ne ki barit bariaan kile kum bale ki marahat bar ke jinglong jongki tik kum ke jinglong ki marahat nang takada kum kini ki jaj brio ngathat bani le apralok lada kimdon ke jing sampang lada kimdon ke jing sungthu lada kimdon de ke jing itip lem nayon kam pralok re yanga badang do todok malnga ngathat kani ka ei ka ba penlong ni nga ba bonsen hi yang nga phila ban kran ka ba mon lada phikwa bani long prolok ban nga am tang kani hi ka we nga kpan ngong hi phi ki ba phi de prolok ban nga nai le aru klaura namar nga sgo tho ban kran ba khana la ki kan thai nga kran ha to ki kan thai kana ki jaj mo ki jaj kan thai ki kan thai bakran da ka akor ke buram phide ban kran ban pani ha bat ki kan thai ki bolong kram ran phiap kran kat kum ka jingle jingkam jo ki kan thai ki bam bakran be kum bakran pa ba phiap kran bakran pa ba tie kum jo ro ya urang ba brio lani ya ukulung lani ya ukna ubadi usandra phiap pani ha kat kum karta jongki bat kut kum ka jikran jikhana jongki omde ro bangin chukran kelum ti anna khani ka daw nga jupur khat bahai la dia teng haba phile phikam kidi prolok junga tangaba la kile ki kampan kile kiru klau kani kalong penmong bhai nga namara bali ba ngam jukwa ram terus ngosi ino handre tang habakaran bakana hing terus ngosi andre ngangan ong ipi kaktin bakaran phila bakaran kumno ro handre kakam te phimdera ban kta namara bali kapenmong ti ka ei ka banga nga yu i banga tip ban nga lada ka i tengku ane ka dona ka ha khmat junga lada kanu ka ba phile bumdei ngam kran ngamong bali phile am to ngamong ro bali module mem to ngam ra namare ngasngo thu ba kam don jumur e nga ba baboni gibriu kwa thu daw boni gibriu ki kwa pengat inga jingriam bon hi gibriu ki kwa be nyanga ba ngan mi sekman wajuk miltira ya kabung kata kum ka jing perkat jong pion pengat inga jingriam lada pidon kano ka plan basnio ban pengat inga ka jingriam am nga chuong nim tangi ute ngangu kata pi jenjar hi la dia ngam tip kai ka plan jong pi ba pi ya plan snil nong ta jong ngam tip handai tang ka we ngang chuong i pi hangai simen ngasngau bangam long i rang ne pertei phira nam phi ai nam phia be phia kumnem tai mdat jumur renga handai tang ka we ngang chuong i pi kino ki ba perkhat snil lene ki bakwa ban petok bria lene ki badon ki jing plan snil ana umi pi ngate tang haute ngam tip i kita ki jing plan snil jong pi ka met ka mensem ka donut ka jingmut jing perkhat ka jonga baru khan tang haute ngatip ngam tip i pi ni no handai le da pikwa bani long prolok ban nga tang kawe hinga karpa batos nguthu suwana ladi tobha suwana ladi namar ngatip hi borobor ba bon hi na gajai bri jungi philong gi bri ba pisa tangkani hi kapanga ngajukran borobor philalot pisa phikwa kan no ukan rat no sai phi hadu pendadap
bat centur, bat skor, bat kemut, bat kemat jong pi uns pendap ya ka ke ba pi kwa handre ka ke ba penhun ya kemersiam ka dono jong pi pinomyo dari leru nakani ka daw nga ong ipi omde banga nga ken sngo bahe elde nga ken blay elde nga ken start elde kamde kata ka banga ngala yui nga kwa ba ki briu jungi ken ruspa nga kwa ba ki briu jungi ken paho kakam kejam nga kwa ba ki briu jungi ken kio handrei kam simla longta namar balei ba phim sim lale ya ka ba phi de banle ba phim mon hiru banle ya ka badei ba phi phin le tangkata he ngayu i kata nakani kada ang aju perkhat urobor am kalong ko ba bhawan perkelai ke bro jungi namar ba borobor hi ubakan tho ya ki briu jungi haba kisdang kio ude hi briu jungi bali ka society jungi imlang salang jungi ngimla bani itu ba uto ubri uyat bet uyat kan ria kani ko ka main point ke banga nga perkhan kat ningi don kisang balang kat ningi don ki balang kat ningi don kita ki society ba pun ki ba per kat ningi don ki hima kat ningi don ki sinong ki tau kat ningi don ki berkhot ngi dei tra jelang yo tang bakot bani shrut ya shrut be pramangi ya wo nia pramangi ya wo dong be pramangi ya thup daw be pramangi tangkani ke kawi ke banga ngas ngosi waju kwa jingi telira ka jai benriu jungi bali ngas ong ta waju kwa jingi teliha ka jai benriu kasi onam dan dari leru nei tangkani ke wengal su ong pi ba pinlong kumbalong badeng todong pihap ban sim ya ki arsan lani life hotel ki snam ki ba pin saya rangkat ban nga tang kata hi ko we ngangam don ni ban ip ngai sulong betang persung thu ip ka kanuksa ka ba pui ban pisiam ya ka banga ngale nganga nget ba bar khot ki badon ko jram me khalia pide ki ba hok bat pide ki angel ki bala don ha beneng ban bisyare nga padeng do todong rei tangka we balei peden ni manga ubadeng do todong badon ha perthei ngam sim la kala te na du mensuah du mentah ngadi ubopop ngadi ubopo ngadi ubaret ngadi usipia kumba piesen ngade hiru uksau ngade ucukidar ngade security kat ba piesen handrei tangka we ngasu ong ipi ka katakan ya ka jong pi ka balala ban job yang lada pis ngotu to ngotu no lada pikwa ban bha to bahano lada pikwa ban sniu to sniu no kamdon jingmut hang no ru ngai ki ba pia post ha Facebook pia post ha ki WhatsApp ki WhatsApp group ru ki post kumne kumtai de kidur kidar ki jonga video jonga ngamong ra ngam kan tho ra ngam sngowi ra yos pi kat ba yos anong kumba pi yos ya ujesu am to yos ru padang do todong juli lera sto namar ba pi pilangam palat ha kata kajingi hikai balang kristan em bat pimane ya ujesu kumba pimane ujesu pimane ru badang do todong mentah sto tangba ujesu ru ulakran syai bakam dera kajingla kajung lada kamde ka hukum jung beli trekan ra kumbang ngaru mentang akran ye pi
kam de hiru ka jingla jonga ka de ka jingla jong beli terkenal tang ba sya e ka jabing jong pi sya e ka jingmut jong berkat jong pi bat sya e hiru kata ka jingi tip lem jong pi sya e hiru kata ka hok jong pi bat sya e hiru kata ka jinget jong pi tang kani hi ka we ka banganga kwa ban kentu kan pami pi hato pilalong ki beri ko perkan hato pi suhun tang ban kan tho yanga kala biang hato pila job ya kalenti ya ke jong pi hato pila bit abiang hayang asem hato pila hun ha kam sem ko jong pi hato pila biang ka kam ka jam ya dia hato pila la ni em ban yarap lem yikiwe kani ka de ka e ka banganga ngakwa ban pensai ka jingmut jong perkat ye kito ki bakan tho enga yang syukran ngamdon iai ban ai ngala keren na du kasngi ban kong ngamdon iai ban ai ye pi ki bekerjan yanga ya ka YouTube sono jonga Henry namar ka jing bisni ha ka jela ka jongi pon bukan tok ki tau daw de kibni de ki tai de ki ni de ki tai tang ba Henry ngang su ong ipi de re banganga tiang de re banganga yamrem de hiru banga ngam ngadu nia halor jung kita kinong benong kho yanga handai ka problem jonga kalong be bangaduna pisa sto handai tangkawe ngangan ong ipi lada pianot ban post dor kuma post ba deng do todong em bani tainia hapo social media lani hapo madan mo hapo ground lani ha kata ka common platform bani tainia ba deng todong kumne face to face nei ngangan so ongkeng play ki khasiru ki start pha plem ki kham start banyanga tang ma pleng babi kubalong mentaru de manga hibobi social media tang ba pun idur de tang manga bali pede kita kerengai ki ja sano na kani kadaw tang ba ki khasi ki de ki briu ki ba mani rengai bat ki bangai rengai sto ki de ru ki ba matla ki bom juyu ire ya ke jing uno ubri ba bha uno ubri wasnio de na kata kadaw ngon ong ipi ba hangnil abun ki ba mani takasnam da katasnam briu ong mo dakasnam ba khu jong me ko try Yesus Kristus saj pari ki pop jonga namar bali ba ki kwasnam so ki kwasnam tidak kasnam jong me badang dot dong da yap ma me badang dot dong em top saj khu ki pop jongi kamut ka de ka ta ka jing kwa jong ka jat beriu khasi sto dakasnam jong me badang dot dong da me yap ma me em to saj par ye ki pop jongi kata kadi ke jing kwa jing kiru tang senam sto nda la de peniap yu brio la dung la terlihat la ot la paria ya kamet jung u sadawa ya kasnam jung u ban sat iki pop jung kita kinong peniap kita kinong penjot kita kinong dung seperti makala ot usniang set centur ot lap misnam saliong usniang pede saliong usniang dakas nam jong me sniang to sai kipap jongi dakas nam jong me umasi to sai kipap jongi dakas nam jong me ukon lang brot to sai kipap jongi kata kade gejinget jong kiru transnam ngon ong ipi sto kade kejinget jong kiru transnam ki transnam kamut dayo ikhlung ot dayo yautamen ot dayo urang ba ot payo kentai ot payo klung ot payo belang ot payo masih ot kata baru khot kide kiru transnam ngon ong ipi beling ong ta dakasnam hane dakasnam ki ong ki klam ong ra dakado nut kajonga
ngamani ya mi goblay nakado not kamansim ka jonga ngamani ya me goblay to pelat yanga na ki ki jing sha elam bakra jong ni pertai kim sim la om ta dakas nam jong me to sai phari ka do not jonga e kamansim jonga dakas nam jong no shupa sai ya kamansim ka do not ka jong pi ni ka jonga ngarang oh to sai thar dakas nam ko jong me ya udo not jong ba deng do todong ya musim jong ba deng do todong ngati ngam tre phi ban ong gum ta ngam tre phi ban ong ta so ngati ngam nom tre dai le ru ban ong ta dakas nam jong me to sai ngam tre snam jong me tip ubah kumno utang ampat yu ira ngangam kwa snam de jong noro Henry ngan chu ong ipi tang kawe ngan chu ong ipi baha ka jingu duai bat ha ka jingmut jong perkhat jonga kabala yelam nanti bat kabala tinti nga habang apuli ka bible nas ko thu ba ka thewi nga ngang ong yu kan rat kani kadi ka donot ko jong me kani kadi musim ko jong me Deilang ba kajing ai jing senang bat kajing tenjo ko jong me hi bang ngangat jenjar bat ukhnam jong me une akado not ko jonga na kata nga jenjar hang ne perthai handrei ko kanra to snotho banga ngalong jong thau jong me ngalong tau jong thau jong me ngangam tip ikai ai namar balei mira thawi nga hakajing trot brio handrei to long ma me no aphira na kam takajing im jonga namar beli ngangam tep ba kade ke ba bhane ke basnio handre to kedat yanga na kajing snio to ya lam yanga sakalanti ke jing ba handre tangkawe ngan su ong ipi ngam pat semlayu i menoru e kadur khmat jong ublai handre hadu kane klimat ru handre kaman sem ka donor ke jonga ngarep it ho ublai tang ba udon hangno ngangam tep kata kade ke jinget jonga udon hang no ngam tip handre ha ka jinget junga ha ka jingmut jing perkhat nganget bet ba udon lada haba shong ru udon haba thia ru udon haba kren ba khana ru udon haba le ba kam ru udon ha man sngi ru udon ha man mit ru udon la step ru udon la has sitang seniar udon kata kade ka ei ka ba ukonrat upun stom yanga na kani kada ba borobor ki perkhat batrai na kajing keren jong kini ki brio badan hajala me khalia kan khata ka donut junga em hato kala adon kabala ban penmong ya nga em ngayam ndi ba ngayam nom ta la di ngayam nom ta jong phi na mar ba phi ya bit ba phi sha ya lam bakla ha ki riu nong wei bat ha kan nyam nong wei bat ha ki no thok no syukur ki bawan lute ya kani kabri jung hu trap bala bha la banta da ublei terkenrat bat pia shun pia bisni pia pihun bat pia bam prama pi pan henry nda pilaya kedang pilaya hun hal di simet pilam baklai baria bat bread yaki shanala la ne ban dung yaki la ne penyap yaki la ne bendai pi yaki la ne ban sdi yaki kat bakimon kata kadai ke jinglong kinong yalam kini ke jaka la de pi ong ka dustur la pi ong ka balang la ne pi ong hakakur la ne pi ong hakasinong hatau la ne hakahimasima bar khot kalong ta amdani ye ka bala on percaya halor jung kata henry bareng dok todong la de pulelut nadu pasdang hadu kun henry tang ka wenga su ong ipi kani bar khot kaja namar ka jingbi tang babar khoj hak jala mekhalia ki keno dei badang do trong babi ngangal do kran do mswa ong balai piawa phimde ban yawa yauta ba phia ben yauta hi phin yawa na kani ka daung ong phi kwa spa phi kwa pisa phi mbe num ta ngang antri theliru ngamli lera ndo jing tak re nga pi kwa ruspa
toshim dakadur jonga toye pandon kamkat bafiamon mlilera sto artayo laitayo ngandu sngir ngamlilera sto mano beduk mano kerdo mano saja kani ken kadaw ko bapun ba hai ke jing suk hai ke jing sngo ba phim simla sngo thu adu manta kadi kani ken kum ba phi athan kala urlong kala dabja kataro phim simla sngo thu ra phim simla sngo thu ra katoko wi ke video ke banga ngayam ru bon hi bar khiben bon hi ke bar kan tho bon ki ba biria sto nga ngatep hi ba bon gitu ki bakaran ben nga bon ki bakan tho kidi ki saja ba ki yang kesam joki tang bangam tre raban reply kito ki ba bet ba biang lani ki ba biang ka kam ka jam kim ju danu than reban kan tho brio ye kum nem ta namar ki tieng yo kerdo yela dia hanre ki negi brio ba kerdo ki ba kloy ban kan tho ki ba kloy ban kan no ki ba kloy hiru ban yela makla namar bali ka penlong iki ban long ta ngang asno thu namar bali ka problem jongki kade ke jing dukhi ka problem jongki kalong jing dukhi balik ke dukhi namar ke duna balik ke duna namar ba kim tre ban kala sto kadi halor jong kata kat finang dom kanang ta kamai kaji kat ba finang dukhi kata finang hiar asud kat finang dom kata finang jauman hak bakut lada fim kalah halor jong kita ki iki barokoj am ngan ong ipi ha bakut pi poison chatra lada fisngo thu no ha kata kalimat te kamot namadan unkli ipi bot ngti biang ipi kani ka ka banga ngayu i ha ka jing sngo thu bat ka bor sempang ka jonga ya ka jing im ka balakta ya ka ekadonut ekamersim ko jonga bat ekajingle ka jingkam jonga hakani ko pertei kat banga im hadu kani kereta ngalalong ngalaja ngalatip ngalayui kumbang ngalaja ya dia ngabatai ru ipi hanre lada phim ngej rongam sngui era hanre tang kani ko we nganong ipi hadu manta phim te pre pia bu isun badeng do trong don bon pe ayo barkar marhamat menurut lapoi kno tim kato berkhot kadai jing le arsam kato berkhot kadai kajing long ba arsatap kato berkhot kadai kajing long kaba arban ya ka ik e boro hanre khnang ba pindu bha khnang ba pindu sngoto khnang ba pindu long kibri pan kiam skmat ha fiwi pita syukuran sekantien kalabiang hanre kai ko penlong ipi banting ban keren ban khana lani ban keren kumaju keren menchua ti kata barokhoj kadai hi ba pi sayalam bakla hak tu ginong thok nong syukur kinong to kinong thim kita kinong mane beli thau kita kinong mane ksut kita kinong mane snam kibakwa bet bat kidai kiri trang snam dena kani kata ba ngalawat iki berkhoj babun hi balong kristan ngonong ipi kidi bas ngosi bhaban puli ke tang barim mar katera bhai ka donut kemesim jongki ka gospel ngonong ipi ladang puli ru ngala ban reply nokot sto ka gospel em ngala ban reply nokot hanre ya ka jutang barim ngonong ipi ya ka jutang barim te wal ekaire ka gospel em ibarang lo trong ila ban reply nokot ya ka jutang barim te
ya ke jutang berim te wat perkat bahkan long kata ke basting kum kan phat ngan ong ipi ke jutang berim kalong kum usisa ngan ong ipi ke jutang berim kalong thik kum usisa te kamot ngan ong ipi lara dei ubatang si pngit ru un be ha Henry kan mau ha ukan phat lada udon si kwintal ru unom ngam sya sto das ngtho bai kata isisa idon tang si pngit ngan ong ipi tang si pngit lani si sen ot da iwat kum to si phia ro sisa pinda ot da kwat ki banam Henry kan ngam ha ka Henry ka ba ba ukan phat lada udon si kwintal ru unom ngam ha kadina kani kada ka jing ye pher jong ka jutang barim bat ka jutang bathamai lada phis ngotho to ngotho no kani ka eka farsi ka banga nga pers ngotho ipi ka jutang bathamai ka long be tang ban mantoi manor mano Henry ka jutang barim ka long nak banta jong baro sto amdei tang nak banta jala jongi nak banta jonga banget jala jongi ya ka jutang barim Henry na ka banta jong ka perthai baro Henry ka ka bakta ka long be namar ba phim ngotho na ka takadaw ka salong kumne ka perthai kumbakalong manta kini ki corona ki vaksin ki merat ki merang barokot nai kran padang terang bathan sto ada pie kran to kran bi ekanorim ying tong ini tai ni abe akhmat ko bible ya ka ek bala tho bible tong ini ya base bi na ka bible kel nong bakat no dokhat bakat no na ka tang barim leni jutang pathamai ladanga ngabu nya keli to phiru pensai Henry ngar ngan pensai sto nakani ga daun ong ipi barkhot kinong ilam bang kristan amdei tang ma phi bon pan bi ba phi ong bala phi la pule filosofi theology ba phi non pan bi ba phi mon lute ba phin bu sni bu shun ba phin ye shun pan ye shrut tang ba phi la biang ye la de phi pan ya dong praja pan ri la jong pan ni tang phi la biang hayeng sem la jong phi phimla ban long kilang do ki bala kar khu do ublei phi de kilang do ki ba la thung do ubreu ban kamai spa bat on penya dong penya shrut ban ni penya breu ne sla perthei namar phi de ki tang snam thim don i reng ne perthei nga langayap ngayap marwei ngan ong i phi tang ba ban pelai ki babun ngam ju sngowi e Henry phi de ki ba penyap ki babun phi lai ya la di na kata kada kani ke di taktik berkastai ke jompi tang ba fin mantoi la dia kau phiri phi akru blai phi akru lui Henry ukan rat na jong pian ya ka plan basniu jompi unam ailat iru le sis pasnem phila ban yalam bakla khandai kan de ke jompi Henry ka sisnem kan long jong kan rat phi perkhat no bro sis pap kan de ke jompi khandai kan de ke jingilam bakla jong phi Henry sisnem kan long ke jong kan rat Henry yaki khandai ke jong phi nei ada tap khandau Henry ukan rat uyang tang sisin na kani ga daun ong phi ngadi boret ngadi botlot ngadi potam ngadi ru uba phi nyobe Henry kan mau ngan ong ipi bahalor tam ude bahalor tam amma phi kinong ilam bakla ban mantoi kapla lan toy kaspa ka phau ba phin ya ket ba phin ya bam ba phin ya le ka ba phimon ba phi pen ya jari baria anong ipi ukan rat na jirong tang sisnem kala biang khandai kan de ke jong phi amle le to ye ket to ye bam to ye le ka ba phimon Henry ka sisnem
kande ke jung kanran kabaki khandai pukhandai bar khoj kin long ki sngi ke jing yap ko jung phi tang kata hi kani ka ka bangang pensyai mentakamiat ka long ben ba yakito ki ba ang not adu ka masim ka not how blay ter kanran ublay usngap iki jing duai jung phi la da phi di ki bru barit baria ki baduk ki bajenjar hala ka jung jing syam andre to duai how blay ter kanran da ka donut ka jung phi bat da ki umat ki jung phi hang ta hi ublay usngap ekisur ki jing ut ki jing nam jung phi andre ya ki tu ki ba manne blay arsap nganong wi phi ublay unon ngap hiru lile namar blay nganong wi phi what uno blay unum ublay unom pau da ka dur khmat lanu unom pen hiru dur khmat la jong andre ublay pen I da ki kam ha ki jing le ki jing kam ko jong phi ha ki jing le ki jing kam jong phi la da phi mane lai lu la du ko mesin ko jong phi IT ha ublay terkenal pin am kerdu dali leiru pinom kerdu dali leiru hakapor bakim khajru lada pi ngech kam hauble terkendan hakapor jing ser jong pi udai ma uhi no apiran ta jing im jong pi andre hadu mentam dan bangech balai bangang ngalong kumni kumbangalong mentam dan bangech hiru andre nga pur samke bang kumen lamaroi kani gade ke jengech jong kamesim ko no jonga ngang chong pi kum bonong usipai katma kum tahiru kadonut kamesim jonga nga IT ha ublay nong bu nong tha jonga ublay upa jonga ubah beneng kadang ayap ru nam ta jong u ngam jul lera na takadaw nga hun nga sngoba ngam dan hiru jing kanong jing pang system man ka ba hipen nganong I feel dangayam kadetang habangas ngosi namar ba kibri jung ikim skotho Andre ka borokhoy nganong ipi haduk nang klipmat kamdan reka jing artatin ke jonga namar blay ngangas ngotho don ka por ba penblat yang ada kan mau no ya ipa kan mau no ya ipa jonga ba benang kanong ipi ngam ngadaya ha steng sunyru kamdar kanong no jing siir kadi kata ka jinget ke jonga tihan dai lada kano pede kabanga masutu hinala dia ba ngala penkenye ka an la ngale paran ngaduai ngejomat masusi ala dia bat kam dai tang sisian nganong ipi kabampor du nyusin pangduai na kamta kata jingle bakla ka jonga mga pensusi ipa jonga te kumno ken baha kata ka jinget kristan jongi hana lepop mantala sali pra la sisngi le biang kamut kala biang kanie bar khajam ukhnam jong utra nong bu nong tha une akadonut jong phi kato kaditang kata ka jingi alam bakla jong no jong kanom khoj re kata ka jingle ka jingkam go jong phi kanom khoj fidelit plam kana kam khoj re kanne be kado jong phi hadu pinda pang pinda jingem pinda mong hadu ba don teng ba phimla am ki kli isu nei teng phi poi ka yap siliang teng phi poi ka yap steng por nakani ka daw em ngan song I phi to perkhat hi mo phi ya ka bangang kran ni phi itu ke ba pang yap siliang itu ke ba yap steng por ngon ong ipi kadei namar bakilen ya ka ba kilale sto ke ba astro ke ba kan star ke berkhoi namar kilen ya ka ba kilale nang tada nai ka school se ya ka bangang asemel dia am kan ong ipi nai ka school balik ngamla bani thu ika bangang semel dia ngani thu aku ika por bangang sai thu ipi la kata kadai bi hati kapat ba hanrei mentang akran bi personal bank ya ka jing ya tangko jong komersiam ko jonga bat ka jing pelia jong boleh
Handrai pihi borobor mu pijus ngap bahai jing keren pasto gumta utrai skures pis ngap kita handrai kito barokhoj ngan ongi pi kiba borobor hi ki jukuran ye kite kres lam ler dei maki bayalap ikres lam ler dei maki hi kres lam ler ngate ngam utep to kres lam ler kres baler no kres bom ler ngam tep ra nyemar ngate ngangi ditangi ublei ukres ubaler ni ubom ler ngam tep ra kita ki blei thau ki baler ni bom ler ngam tep ra nomor blei ngangi ublei ubanga ngam la bni wi ngangi tang ye ublei ubanga ngam la bni wi uba pen i de ki dak kisien uba sanran uba aphira nga uba pen snganya nga bat ubam ju penting hiru nga udei tahi ublei upa jonga ublei upa jonga uba aphirai nga kadai kata jingat jonga handre ngalango bale kibri langit yau jisu ti hakateng jusu bating etam de to bangai yau jisu pan bale uting et lada uskam ka jingat yau hau jisu pan unget bau jisu de ublei tang bau de bating et bat uba thok basyukor bat uba to bathem de utohi tede uru transnam am ada mde uru transnam wialap ya kerteng jusu uthok ruma klem ruma to ruma bat ubatik ejeru tam de ma ubailam baklai kibri de ma dengan ong gumno pa abakum ta nangani kata kamu kata berkhot pikano jisu nede uto nong thok no skor bo peniap yu sto jisu tum don syura do yelap kador yelap yu jisu tangba di uto hi bo peniap yu jisu pa nemar beliau dakas nam jong trai jisu kris ulada peniap da long tekum nong knyak socha lada kamot lada ot ye khlong lada ot ya ubriu lada peniap hanya sedua yu beli terkendak ne dakas nam jong uni ngaingu ya me ko beli terkendak along tekum ta ti kamot piknyai usiaru kamot hakateng jong ublei piknyai usniang ru hakateng jong ublei piknyai masiru hakateng jong ublei piknyai ya kano ban pen islam hakateng jong ublei kadai kata kading kita jong pi ndrai ublei uladap keransai hau nung itu lupa isayamo hakal nung menengkong ong kenyo te kini baru khot kilong kamkai kajinget jong ublei kilong tang ki kamkai bat ki kam thamula bat ki jing perkhat beriyo ki jung mut dol beriyo ngan ong pi lada pi ong hi nala dia hakadonot kumsim jong pi ngam dan ye reme yame ban ai ko kenrat namar ngamla bni yame handai to siem tangkani kado not berkam siem ko jongangat namar banganget skam bala da kam dei ka baha kamta jong me ngangam emang ni sla pertai hang tahi kenrat msasngap ini dua jong pi handai lada pimpat don de kajing sngau bukum kata kenrat iging dua jong pi unom sngap dai leru namar pim chim no so tu orte Rada pira sengau tu nadu kasngi kaba marsn long hakajing long kana pira sengau tu ba pira don kata kajing tieng sisen bala don kajing tieng kumno ki penting hakajing berujung ada uhla ada using ada rada pim tieng to kapor pinom tieng le ini oru handel de pitieng to kapor bon kinong ilam baklai pi sto na kadang badang lo terang using ngapet uhla ngapet mersing ngapet mdan ra nor mdan ra ching rom dan ne uhla mdan ne mersing rom mdan ra suri rom mdan ra na dang ret bam tieng ra takada bom dore takajing tieng ro jing tieng bakom dor bom tepra dina kani kata ko so ang kibreu ki ang kim tieng ra ta
hajing tep beriu la de tia katar mdandra tau kusoi baksi ne balong momno hanre sudan ni kajing kenyu mulumala hanre ban ong be kata ka ba ong baja kam ta tem mdandra pos neurumnya ta don hi hanre ban ong be ba bat uksi ta de mdandra pi bakum kata kadi ka kebangang syamala dia kan dia dena ta kata ngosi ong ipi kade tang ya kitu gibriu ki bom ngej belei ya kitu hi kiramnya bar khoj kitur hajan jongki tang katahi ti tang kini kentien ngan suong ipi ka manta ka kebangang kren pacat jumut api wat thau ya ke jung prod bre jonga namar belei ba tentang haba ngali ngakam nomor ba ngang sim serius bet watang bangan play ini video ro ngasim serius bet kai ka jing sim serius lani kai kata ka jing sim khia lani serius kamot kalong ka jing sim khia lani ka jing sim jingir kli halur jung ka kam tenga tang haban play iwe video ro adon bun kata ka jingkit kli dina takadaw haba hale kano no berkhoj kale da ka jingtip ngale da ka jing sotu handai kata ka syong hak kita ginong bisyar ba ginong pet handai amdon ni ere ngaban ai handai kani kalong bet kata ka kai ka ba ngadon ban ong la ne ngadon ban pensyai te nga ak no nor kamru nomor beli nga simbet bakade ka kam te nga ya kani ka jing thal video jonga nga simbet bakade ka kam jonga ti nang ani ka daw ba kano no ru ka kam sisen ba pila IT hanga nga simbet bakade ka kam nga trebe mdon jing artin mdon jing khonyo mdon ie handring nangkong hi ngai kran ye kador na kani ka daw ngon ipi klam kador te finomla hiru banyo jing janai no badeng do todong lada ai syai hakador pinsai i hiru kata jing janai jung badeng do todong lada msyai hakador hapertei dadi manoru ada syai hakador te pinsai i jing janai jung badeng do todong lada msyai hakador te mdon jing janai dah kemat jung badeng do todong tang kata ka boy pia pha akan nonoru dan jumur andre haba biang kador ka musim junga kala hun ti pin sai hi kata ka ba pipi kwa kamot kan khampalat ru wat kata ka ba pipi kwa kata ka di ka ka ba ka musim junga kadon ti tang kini kentien kendia kamot kani kalong di petsai na kam tajong kitugi brio mo kiba jukwa ban an Kristyan yaki kibaju kwa bangangan Kristyan yaki la ne ba ngandul metal lembat ki la ne ba ngan kentiu lem yaki la ne ba nga kamot ngandul metal lang bat ki handre nga pade ngamdon kupung betaba nga ngala ban kentiu yaki habaki kil ade kinong aikam junga sto handre kani kamot kadetang kajing mudur jongno handre nga ngamla re ban kentiu ino lada kadonut kamsim jungki hi kam scam kamla ban kentiu ino kata kade ka kebangang ngai ti tangki kentien kulai sibon ni fibro kami so komen kade ke video kala jorong na jorong tam nomor beli kala aya du sapo pra minute sab ajan yo sab khnai minute te kamot ka donas kentamo ndai namar beli ngadi beribu bunia karban nangkren nang jerong te namar ba lamiet kumtu aku ai bani samban tamu la ne ba ngan hikai gibril jong tamba kapur ru kamsya namar ngatri bun kam ti ngatrai ba phinom sungawi ai ti tangkini gentien kiba kandiat kiba ngangkren takamit ba phin ya perkat ba phin ya puson ya halade simen to ai ba phi ki bakan tho to nang kan tho susu to ai ba phi ki banang perkhat to nang perkhat jeliu to ai ba phi ki bayro to nang yero hani to ai ru phi ki ba supet to nang pet kamdon re kanu ka ba
ngang mana ipi lah ni ngan khanglat ipi ngang along beri belai lut kumbang along belai lut jadi dia nga ailat ipi ru ba pin long beri belai lut tolek kat ba fimon ngam dor nging ta dai pi etim pi etra pi ben ru ngam dor ngam jing snga ban retang kawe ngal su ong ipi dan kapor bangangan reply te kamot pir wat ju mong tang tai ti tang ni katen kulis pun yu pi baro kami so komen